Parlong kanai kadai kacing itu kana syapang uwei ubriau ubalik jengai cacengai dakatrin bad uwei unong tu badon hasenda jamu te sapet ya kanai ka video hado bakun kanang mapin yo jingmon Parlok ha ka wei kasngi ladon uwei ubriau ubalik jengai dakatrin cacengai ba bad ulara lang ya ka wei ka pla kabarin Bad ha kata kapla la don ki maul nai ki barem dor bha kata kecing le ceng u da katrin kan simpor hado arsngi bad armen te ha kasngi kaban kong uwei unong to ula yu I ya kata kapla cong uta ubrio uta unong to ula berkat ba kata kapla kadai kabadon kitiar barem dor bha haka kumta ula ra lang ya kawei ke erbak cong u banle kum ubala mut banle jingle cacengai bad ula wan song lang hajan jong uta ubrio kumta ha kata kapor uta unong to ula arke dakaba idon akor bha bad ula keli ya uta ubrio si ai phimut banlen cacengai ba kacinglen la jubab uta ubrio ha kata kapor kila ikren bha pramaki daki cingkren badan akor sudah Hanrei uta nong tu pad ula dep pelan lempa bad ula perkat halade ba lada uta ubrio unyo thia sibin ngan sa sim ya kata kapla bad ngan sabu no ya ka hala kapla lajong kumta ha kata kamen haba ka tren kala dum bad kala kenca ba uta nong tu ula le mele kum uba la yo thia Hanrei uta ubrio pad udang penman namar ba ula ap ya kapor ka babiang te kumta uta nong tu la shan su ban pet lang kumba pet uta ubrio kumta ula let khamat no chlang klem ti brio shu te haba uta nong tu ula yo thia ba uta ubrio suki ula ple ya kata ke erbak jong uta nong tu bad ula bo ya kata ka pla mol nai jong u ha kata ke erbak jong uta nong tu te haden kata ula let dem no bad ula yo thia da ka basung te ha kapor kumpa arlane lai bace ai permen uta unong tu ula kendit thia bad ula pech sau tong jong kata kacaka ula yu baki brio baro kila yap thia lut baro kumcho uta ubrio ru kumta uta unong tu suki ula wad ya kata kapla mol nai jong uta ubrio hanrei syam ya ka bad ula wad biang arsen lai sen ru hanrei klem lab ya kata kapla mol nai kumta ula lengo baha marwe kumta ula kulmar kle bad ula yai wad hado sawaje sundan manstem te ha ka bakado haba lab ya kata kapla mol nai kumta ula le thia no yalade te kat ba udang yo thia bha kumta uta ubreo ula sim no ya kata kapla mol nai ka ba ula bo ha kapla chong ta no to bad ula bo no ha kapla la chong te habal ayat kumta la poi biang ka chanmen uta nong tu ula berkat ba mata kamete ngan sele bahano bad ngan sawat hadu bandayo kumta ula le thia no kham dan kloi khnang ba unla ban ke thia sibit chitang sia te haba uta nong tu ula yo thia biang uta ubreo ula le bo biang ya kata kapla mol nai chong u ha kata kapla chong uta nong tu bad haden kata ula le thia no yelade kumta haba la poi chitang sia uta unong tu ula kendit thia bad ula pe ya uta ubrio ula yap thia kumta wudbun ula wat ya kata kapla mol nai ha ke erbak jong uta ubrio hanrei klem lap satya kumta ula persang biang banwat sa chisen biang hanrei kumchu ben klem lap satya ya kata kapla mol nai kumta kala penlengo bahaya uta unong tu bad ula sausi ru haden kata ula le thia biang no da ka chis ngau bennon te ha shwa ban mi kasngi uta ubrio ula sim biang no ya kata kapla mol nai jong u na kapla jong uta unong tu bad ula bo biang no ha kapla la jong kumta ha ka bakado kata ka tren kala wan poi ha ka chaka ka ba kila de ban hiar uta ubrio ula hiar bad ula ra lut ya kitiar la jong baro kumta uta nong tu ula wan taban ya uta ubrio bad ulong arta yu ngam nom tu shu ha ka ching im chonga nang nei chikaman hanrei sopha ya tho lem yanga se ai kapla molonai phila bo uta ubrio ula arke bad ulong arta yu kareu ben
la pe ya ka ching suk la chong tang ha ki wei han rei la da phi pe ha po ka la chong hang ta phin sa shem ya ka bad la da phil awat ha po ka pala la chong hang ta phim dei unong tu han rei phi dei utrai chong ka pala molonai chonga ka don ha ka pala chong phi paro sikatu ka ba nga la bo ya ka namar nga la stho ba phi la muslia tang ya ka chong ki wei han rei ya ka la chong pat phim tim parlok kane ka story kala ai che kai yangi katto kane ka ching dong kam ha ka ba barbor ngil awat ya ka ching kemen la chong tang ha ki wei bon bha ki brio ki le kumta don katto kane ki bala unra ya ka ching kemen bat don pan ki bala unra ya ka ching susi kumta la dangi yai shania be tang ha ki wei namata ka ching sung dalele ngim nom shem ya ka ching sung hanre la da shania pat halade ki ai baro ki ba ngi don kam ka don rangkat hasanda jongi te parlok la da pi sotonat ya kane ka ching ya tho khana jonga singopa share like but subscribe ya kane ka channel jonga kublei shibon